Kublai perlok kum no pilong baro ngakan men bapia koi baro. Te perlok nangkong ngakwa ban keli phi kawai ka jingkeli hato phi itennat ban pe yagi film Hollywood kum ki film zombie. Lad phi itennat ban pe yagi film zombie. Te phin sio tennat bha ya ka video. Namar perlok menta hakane ka video ngani thu ye phi shphang kawai ka nong ba hakba ki zombie ba shisha ki shong ki sa. Hoi perlok kane ka de ka ba shisha lad phim ngai te pe ya ka video Haduh ka bakut phin satip lut ya baro. Te ya perlok ngan say thu ye phi shphang ka Kensington Philadelphia City jongka Amerika. Parlok hato phi baro piti ba baro ki kam jakhlia jongkari Amerika ki jia hakane ka nong ba. Kane ka long ka ba shisha perlok lad phi kwa te wat ha google ro phini yo ki jingtip baro. Ya kane ka nong ba jongkari Amerika la Kane ru kum ka nong ba jongki zombie. Ke ka balapan i ha ki film Hollywood kam de ka ba shisha. Ki film Hollywood ki pen i tang kat no ka he ka Amerika bat kat no ka khoj ka sor hanre ki we pat ki briu ki im kum ki zombie kim pau kala ban long ka bama shibun ban lek marway ha kane ka nong ba jok ka Amerika ha ka por men namar kine ki briu ki be im kum ki zombie kila ban attack i phi ha ka no ka por ka jingkali ka long kum ne perlok bale kine ki briu kila kala long kum ki zombie. Nang tapade bale la pun bor ya kine ki briu ban long ki zombie bat bale ki im kumne kum ta perlok tongan saya thu ipi ka jingsha ka long perlok kine ki briu kim ju long kumne mun shwa ngilawat benia bha shwa ban shna ya kine ka video haden bala le ya ka jingwat benia ngilatip ba kine ki briu ki don ha kine ka jinglong namar ba ki di Drok. Oi perlok la de phile sha kano ka Surok ha kane ka nong ba phin shim ba uwe pa uwe ubriu ula ngop ha Drok. Kane ka de ka jinglong jong kine ki briu namar ka jing di Drok palat kine ki briu ki im ka jing im zombie. Ki briu jong kane ka nong ba jong ka ri Amerika ki di Drok pau perthe met bat sngi. Wat ka sorkar Amerika ru kam ju pengat mo kodma persya iki. Ngam siau thu ba wat hapo ka ri kum ka Amerika ru ki briu ki di Drok kumne ha ka ba pau perthe. Ka sorkar kamju file case ru persya ya kine ki briu ki ailat persya ya ki bandi yaw Drok. Haba kane ka jinglong ka je ha Amerika kumne te wat kali wat shphang ka re jongi kabala jot lut. Kumta perlok lar phi dang artetin te lecha google bat wat ya ka kerteng jong kane ka nong ba ka bangalai thu shwa ha ka video phin sayo ya ka jupap jong phi baro. Te perlok ngakar men ba phi baro phi layo shibun ki jingtip na kane ka video lada phi la snyau tenat te like ya kane ka video but share comment subscribe ya kane ka channel Kublai shibun.